hanyo trip youth council kalapan remjor ia kajingle jong u akai sakar hapoh jong ka iingmane ha maulonong batong ba kane kalong kajing thombor ye kirungwei kristan bat kadairu da kajing temu ban penmi ia kajing sneu perniam ha kajela ka kerwo na u presiden ka HYC uba roy kupar senrem ulong kaseng ka penrem teng ia kajing le klem akor u akai sakar hapoh ka iingmane ha maulonong kane kadai kajing hetma ya kirungwei bat kibadon ya kajing ha kaniam kristan bat katai kadai ru kajing persang ban penmi ya kajing perniam ha kajela bat ban penbor ya kamat ni agenda jong ki hepai ya kaba omla ban riang setiang ka HYC kala dawa na kibor pulit baki dai ban ke mardor ya une ubriu bat kibadon rekat lembat u ladadon bat dai ban pentikna ba u dai ban mat ya kajing sya pen saja ya kajing le kajong u katkum ki kendon jong ka an dai ban peni ya kenuksa da kibor ki badai kmi ki badon ha kajela ha kabaya dai bat katai ki jingjang khanang ba kum katai ker komle kan om yai pteng biang ha kisnem ki banwan bat om dai bandon unuru u bandon ya kabor ban nyobin ya kaniam kristan ha kajela u presiden ka HYC ulakan turu ya ka sarkar bat ya barok ki badon benta kham tam ya kito ki badon benta ha ka kam jungok kai ba kim dai ban kinsting ya katai ker komle hanrei ki dai ban pensneu thu ya ki pat ba mardor kham tam ya ki nong chungok kai ki bawan chungok ya ka jela ba kin long ki ba adkar ha ka bay dai bat ka jingsneu jong ki pat ba ka jela ki badon ha ka no kaniam ne jingit bat dai ban don ru ya ki kendon prekam ki badai ban le ne ki bum dai ban le ha ba le jurip ya ki no ki jaka chungok kai ban kham tam ya ki jaka niam ki ba kongsan